Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an ka director ka tanak tourism ka kong bi pakenteng kelapis sampai ba ala ka projek no kai pertai pelapis rekam lembak public private partnership PP dah ka boang bak labut nanti ya borok ki kendan yang kemaryang par ki an badai badi pen kalau ong susuk baswa sedang ia kena kajing tai kalau ada benyo ki munjur nak kita nak badi kemi bakentup ya pollution control board par ki bor penyat maryang kat kum kajing tu jangka kaya tu bakal labut pura ki kendan kat kum kajing penyat ki jing jabo jaban kajing berkam hak ya ka pak kajing ada ya ki jaka ki buffer zone penting kena bo amdon kajing ta ya kami maryang bar kajing badan ha nak kalian kata nak tourism jong gejala ka ong rubo am cak bantai kinu jing tai bane na ki bapura ha kate ke jaka ni la thumon chu pelong be ka tangkung ku project ka belong eco friendly ne ka jaka ka bai hab kum jolong jong bereng ban khoi ban suba ka pakan ten kal ong ru ba ka thong jong ni ka project kalau mang kan tiu ya ke jala kum jaka jong kai pertai hakerdan kum ka kam jong kai pertai ka belong ra ru kajing kamai kaji kajing yo kam yo jam ban pen klan ya ka roi ka parah ka jakla kalau penting ru bakan projek keliok jingkersan nak sarkar India balap haru ya kijing harap ban penklan ya kijing tai haki jaka cuma kai pertai handai kesauki apat bagi baki ong bak sarkar kalau boklai ban keren bagi kendohon fer handai borok kijing tiak sirkular kedai ban bot kum kendan jangkaan kalau ban rap ba ka PPP modal Pakirus mat kilap ban cimenta ya kalau ikapar handai kijing yok kamai bat kendong lembah ki bidding system ke ba ai ke tingyo ba tam cak sarkar la handover shani formally kila shani tapi dan deka tentative you ke ba menu ki handover kata kadai min last year hi pang dang join mga ngana su join thamai di formally ngila don deka agreement pakai MECL ngila ada register ru DC office ya kan ka handing over taking over bagi Aishani bangin pintre kami ka tourism hantu oh kapde phi kapta mon namangi tingi la comply belingi ong yeki khile makani ke PPP project tingi ki baiting ka he ki to ki project proponent tingi la bu ki kendon ba phide bande yo yeki ne ki permission na borok ki bor ki ba penya ki ba pe ka kum ya ka water conservation act ya ka pollution ka waste management baki kata ka 50 meters ki de ban maintain ya kita barok ki hapan wanra ki haban wan pen I wat na ka urban department rungi ong pide ban chem ya ki jingbet de kin dala wan ra ya ki tabaro kin dala submit ka DPR shani kat kum ka agreement ka bangi sign bat king in examine de dangi la hun da ka layat kat kum ka kendon ka bangi la bo bangi tingin sa approve te ka kata ban ong bakiyat la ya kita ki ak te kin don kum kita ta kada ki le Syapo pollution control board ru de ya kata hi ban yo ka permission nama nginam dan kita ki construction ki ban pen khen ya ki ni ki act bat ki ni ki rules jong bangi labu kanang ban ya dai ka maria ami so tu ngin kata ka de ka measure bangin pet mangi kanang ki ni ki affluent treatment system ki kind of activities bangin le hang to bakim de ban pendik ya kan nature ya kita ki avian baki aquatic life ki baki keren ki green tech ro ngi so tho bhai kata mo ki lok very concern ya kita tengir ngi long concern and ke bangin le ru ngin le daka jing husial daka jing ya so tho ba ngim de ban pendik ka kendon kalong ba belengi kwa ka tu hang tu kalong ba ka tu ka nature hang tu ka de ka attraction ba wat mentar ngidang yele ban finalize hang no ya ka resort bahkan wan banginam pendik iki dia ngim kwa ban od dia ngi kwa ban thung shu ka dia nama ka tu ka jing dan jong ka dia ka de ka attraction ubri wan khanang ya kata bangi ong ka submersive but ka experiential tourism ukwa ban long one with nature ti dangi pen jot ni pen julor ya kata ka defeat ya ka purpose jungi nama ka purpose jungi ka long ba one ban experience ya ka nature ti kata ka take away na ka purpose jungi tingi nyele tinge khanang ba ngin preserve ngin promote but ngin pen kentiu shushu ya kita baro kan beli fajian tak jalung lumpon ni kak bakat hijikin kalong hui ki bantah juruk sait jong ka pung nyam se
ki pun ki project kat kum ka caka bangi la yo na po ka pelu na ka MECL te ka tu kam de tang ka wei ka don ka state convention ru bangi shna hang tu ka don ka saski project tu ka Nehru Park ngi la yo na forest ki la ai shangi te ka tu ka de ka funding from government of India te kam de tang ka tu ka resort na ma ko mang ong fi ka idea ka de ban create a tourism circuit hang tu ba ka de ka global destination te la dangi la ban pen ka ministry ya ka ka bangi la ban develop from our side ka ministry ru kan ai more funding yangi nama ka de ka jing kwa jong u honorable prime minister jongi ha ka last niti ayog meeting kwa man ka state bakin develop kata ka global destination ka way ken tingi la ya pet tingi lap ba ka tu ka de ka jaka ka babyang nama ka tourist footfall ka de ka entry ka he ba ka khlan ba ti kam dei tang ka tu ko ka project ki bon bangi kadang yad ro menta ka yad ka saski project jongi ka state convention side by side ban create ya kata ka tourism circuit hang tu ban connect pada to other tourist circuit across the region chani kaliang kan ni kran bat ki MCC baki MECL por baki ayangi ka tu ka jaka tikila don ka jing sno tho bakan nam don ka ta jing ta andre te kinam kubur ban ai mo te mot kani ha ka jing start chung ka MECL kila sno tho ya ka e ban le na ka liang chung ki tingiru baka de ka government to government ngin don be kata ka discussion bat ki ngin don be ka open dialogue bat ki any apprehensions chung kanu ka sector including upat ba neki organization kum green tech ngin on board yaki namar baka de ne meta ka jing bha jong ka imlang salang te ke bangile ngila da biya perkhat ngila biya sani lang bat baro ki stakeholders dang don come ngin of course they will have more consultation more discussion come dan issue kan do ni project apa lumpun dang kadeka public private partnership utu bala ban highest revenue yang ni tingi select kadeka no bat kumto 330 crores te mo ba yo ya tu kata ki ni ai under kanika Taj consortium te under ka Taj ki Aisha ka kumto bat hotels te ki dan ka SPV ko Umyam Hotels ka penyan ka agreement ka dek bangin haban lease ya kalan ya ki re post nam namal baki kila be kat kata ka pisa soli neki the over and above ya kata ka pisa baki invest kin ice ka revenue yangi ka revenue du ka bala he na maki dek maki ki bala ban bitam ka ba highest revenue unlike kini ki we ki kam ki ba ni pentre mangi tingi shem yo lowest bidder ka ni pre bangin yo ka revenue tingi shem yo highest bidder te un invest hi un shna te un ice ka revenue te udon kam hi kata ka assurance ba katu ka chaka at least kan don bat ki for a good substantial amount of year bakin la ban realize ya ka investment jo ki yo hadin habut ni don not ta ka we ka jing perkhat la ban ong ne te for the time being at least kin long assured pa kata ka investment jo ki kan long realize kan after 60 years te ka min sa pet pa mo ta ki ba jing start jo ki pat ki sla ki bas scam ba la don ki jing ya sign ki agreement ki bas scam ki belong justifiable in a court of law te ngim nam I jing hang ne te ngila ya kran be ki shnong ru te kum kata ki shnong ki kwa ban long an kadehi kata ba ki shnong ru wala kada kade ka chaka jong ki sarkar kum ba ki kran ngi menen ngi smo tho ya kata ka stake jong ki bat ni agree ba project proponent ude ban shem ka NOC na ki te ki rukin bo la ka kandon ha ka NOC ban pen scam ba kata ka chaka ka nam ya la chwe ba ka de jong government kan ne bat ka government ada betul-betul cuman lumpung dang kading di song sa thangan kitiki sama ka vintage ka dia aduh ta hadu menta tinggal ada patai kum tu nengi la ya le ban khot ya ki na do baki tap to ka petition ka baki address shani shanga ki address tang ba ki le ai hai minister ila pha shanga teng la puli ka petition tinga I ba ka petition ka address ya EDC ro ki sign ki green tag ya ka petition tingi kwai os ngau lang ken ni kinong song pede ki dan ka jingmut komno ba ki kwa ka jingmut ka di ban long lang ba chisut tingi request no ya EDC shwa namar ba ka shnong ka hap ka jurisdiction ka de ba EDC tingi request EDC ban khot lang ya ka shnong ba ki green tag bakin ya wan chakhamat ban ya kren ban ya penbet ya ki kam ki jam
teki green tag trekila pentep lingbai tourist officer yang ka biboy bakinam one ya ka meeting te wala kataru national kilet ya ka meeting tekila ekran bat disisa di disisa ila ong ya ki ba kanam dan ke permanent construction hakatu ka rumpong deng kumbangila pen haki agreement ki bangi sign mangi ki implementing agency jong ka project bat ki project proponent te ki shnong ki dan pede ki concern jong ki jingmut jong ki hakani ka livelihood ki employment bat katu ka NOC bade banyo na ki te ki ong ki kwa ban ya kendu ban nga te kata ka jing kendu bat EDC kade shi pautarek te jai bakadon ka shuti hapadeng te khat sautarek ni khot ye ki shnong namar bakila pentep shi EDC sha district baki kwa ya kendu ban nga tengah ngala kubur kata ngala kloy ban kendu tingi la shong menen la kumba shiken tatam akan tatap dan batai sani ya ki jingmut jing perkhat ki doubts baki don te ngila ka meeting kalong very positive te ka baki kwa na shlong ru ni kloy ban agree to all baki jing kwa chongki te ki ong kin ai da ka jing tho tengah ngan ai kata ka assurance da ka jing tho long katu ka function ru mo ya kata kalong in the public bakatu bangi hand over te wala kata ngim don hi kata ban ong banya lat ya ki nong shnong ta ka daw masin ni kini ki ro baning pong tam shwangi perkhat hi de ki shnong kumno ki sngow na mar kini ki project baro ka de ne ta chongki ka jing baha chongki ban ken teu ya katu ka jaka pai katu ka jaka ni la pentep shaka ministry bakan de ka bangi la jet ya ka ta bangi develop ya ka global destination bangi don ka jaka hang to ka balong ha custody jongi te nimut ya kata hi ken ban ken teu ki imlang salang hakitu ki than na marba pitep ka in ka tourism jongi te hangne state ni la declare ka kum ka industry te ki wan kum kini ki commercial unit te kandan kat kum ka industrial policy kandan ka 90% non managerial post yaki 50% managerial post yaki tingila ong ru ikishnong bala dakini ki shnong kinong shnong kim don kata ka employability factor ngin yarap ban ai da ka training kumba menta yakini ki yakan ka global destination pada bangi submit ka M donor pada ka sora tingila yo ka funding naki tingila sedang ban penyat yaki kam ki jam tingila jet menta aphangut kinong shnong na po sora kum ki nong mi khamat kinong penyat ya ka shnong bat ki bide betre ya kan kam tourism ngin yele cha Gujarat cha kevadia bangin ai exposure ngin ai training yaki bakin dawan bakin yo aban hikai lami ki way bakin yo ban penyat ban pen bahaya ke ba nishna ha po sora te ka jingmut ru kalong kum ta hi hang ni namar ba ka de ka global destination jongi ka ba nila bo cha ministry ka don hajan ke airport ka de ka ki surok ki corridor ni lashna ban pen connect ya ka to ka ya ka to ko umyam bat ka new shillong jungi bat ka sora te ka idea ka long ka tahi ken ban create a tourist circuit ken hang to te la jet khang ka to ba ka tourist footfall ka klan ba hang to ka bun ba te kumbangi I mentahi bangim don ki jakasa ki ba pura hang to te ki breu ki sa hagoti ki wan chisni ki let no te ngi don kum kini bre ki jakasa te u ki breu kin shong kham slam kin penlut kin kan yo kan ka jing men toy ma te hakatu dak la long ka tourism circuit te ki homestay jongi ru kin mi shibon kin namari ki bamla kan sa hakatu ka 5 star resort ki ba kwa wan pet kai hakatu ka jaka ya ki bengi don ki jing mut pan le hang to ti kin don ski homestay te kum ta kin ka yat side by side kini ki scheme jongi kini ki big project but ki community based project ru kum ba fitep ka homestay jongi mentangi la don la ka jong namar mishwangi don lang bat ke industry tang bahan re menta pre bangi kwa ban don kham ka bakan nin don kham bon ka supervision from our own level by ikwa ban create more accommodation unit tingila don dak homestay jong la jong ila jet hi cluster habangi I baka tourist footfall ka he but habangi la shnai kini ki infrastructure jongi ken tingila don kini ki homestay tingi net scam ba da ka jingwan jong gane ka jing tai hang the ki homestay jongi ki prime vehicle
จงนี้นางตาปะเดกี community led program จงนี้กินเที่ยวกันกินยาลังไสไปไสนามานี่ละya keren bhamenen bakashnong rumong ni ong ba ki indirect kita ki ditang ki direct benefit fin perkhat sa ki indirect benefit te kala don kum katu ka jingtai hang tu ka badon de ki spa ki kamra at one time te 50 occupancy kan don ben te mot kini ki tourist taxi jongi kin yo jingmen toy ken 70 room 50 room kin nong occupied te kin nong shnong ki jhor ki jhab ki poultry jong ki piggery jong ki ru layo am supply shato te kata ka idea kan jongi bangin create a tourist circuit hang to ka ban attract ya ki breu ki bala ban wan ki bala ban ki ban shong ki ban sa nang to kin de sa shamau khanu ni don ka master plan bangin attract ki breu ki ban wan ki ban la ban ban pelut ken ya ta ka por bat ka resources jong ki na ka jing toy jongi paro